ai ku blei pi ka kerteng ga jong trai jisu nong pen im nong suspa jong ajong pi ba kan ko por nga doni ga banai ka tin ga jong blei shi ki kun ga jong blei bla suspa ga jong blei ba kan ga tin ga jong blei ka ba ngai kai gan ka por ka ba ngashim kat kum ka tin ga jong blei na ga gospel jong Matius ha ga nong ga ba a phun rum ha ga khot ka ba sau pui bat ye kan ga tin ga jong blei ka ba ngabu kan ka por yai mi not ban duai ha ga bol jong ga jing duai ka don ga jing pelai ka don ga jing pen kia bat yang puli ga ka tin jong blei ka ba jisu hi kai kum ne wang kum ne o to sharai to duai ro ba pin omelette chabo ka jing pin shoi kamen sim shisha ka smart roi ga do ka tlot jisu hi kai hang ne wang ki sandan to duai to sharai ba pin om hap ga jing chapen shoi o sha ka mensim ka smart rei ka do ka yele people lai bu jisu hi kai hang ni phang jing duai yi ki sin ran ha bu jisu hi kai ga jing duai but ha ga jing duai ngala ban ong ma ga don ka bor ga jong ble ye ka ban pen khia ye ka ban plai yi ki jum ma ber khat ki bom be ki bom mlong sngur on plai ni ba ga jing duai ha ba ni duai ha ba ni sharai ni lai do na gijing pensoi ni lai do na kakti jo soitan ni lai do na ki bakan jado ki bakan ja perthai palai bu jisu hi ka shpang gijing duai ha bu jisu hi ka shpang gijing duai ma ha gijing duai ka don ka bor ba gijing duai ka don gijing pelai i gijing pang i gijing kuslai ba ka don gijuba pro ha gijing duai ba ma fi duai pi khot karpat i ka kerteng gejong turai jisu but have a fiduai how no play uba embala suspa yang abadi fi obolong nong pen emba no suspa Jesus Christ unjubab ifi ese pun sin fila duai fim yo ige jubab ban ngala ban ong na di fim pat yo ige jubab nada fidei ki bompat priang turai Jesus fidon kamat priang turai Jesus dem kan ta finom yo ige jubab awe fiduai awe fila priang turai Jesus fin yo ba ige jubab nada phim pat pe to raji su phinom yo ege jubab nomor baleng ong ba phim yo nom yo ege jubab mar ba dei ka pop ka ba penya klat na ublei ha fidwai ublei nom yo sngowi kita ge jingdwai ba ka ting ge jong blei ka kren naga kitab proverb ko ong ba ublei ujli ge jingdwai jong boman re ge jingdwai jong bohok u yo sngo blei koreni ki kenten ge kitab proverb namar ba ublei ong ijli namar ba dei ka pop ka penlong yo ublei umla ban pet yo bro ni ke bro ka ba ha ba ki duai umyo sngo ka penya khat ye ge jinge dei ba blei namar ba kim pat don ge jinge dei ke ba jan ba blei ngala pa dong phi hang ni jisu hi kai on to duai we to shara be penom ha ba ge jing pen shoi ha ba la de ngim duai ha ba ngim sharai yin hab be ge jing pen shoi nya hab ge jing pen shoi jo soi tan phi hang ni blei jisu hi kai ba on to duai jo sharai pi bu sin ke bro le se phi la thai ban duai pla thai ban duai na ma phim yo i gi juba balai phim yo i gi juba hoi don ge jing duai ka bo play open pau no don ge jing duai ka bo play wa ai no kumni don ge jing duai ka bo play u juba no kumni don pat ge jing duai ka bo play uslam ye ka ban juba fi kata ka ba penlong yo bro ni ka bro ki thai no ye ka man duai phi aba fi duai wan man thai ban duai yai duai bat yai duai aba phi yai duai bat yai duai ublei go asngo ta ge jing duai ge jong phi ba ublei ju ba ge ta ge jing duai ge jong phi bat ublei sa score ge ta ge jing duai ge jong phi ka tin ge jong blei hakal nong ga ba khat san jong ge gospel Matius balai bo jisu uklem jubam yakini ke nong kanan haba ka duai umyo sngo la dei yo trai su bom pen khia e ka kunjuka ba ka pangsui haba ka duai ke kerpat umyo sngo ban jubab bat kada ong kumni kini ki kentin kada wan su jisu te hakal nong ka ba khasan khot par point te haba jisu ula mi no nang ta ba ula lech ki phang ka Katairos bat sidon hakmiru ka kentai ka nong kanan kalawan na kita ki phang bat kala karpat yu kada ong to isin yang aku turai ukun u David
ka kun jonga ka kordit ba ka shong sui nrei shem la jubam ha ka shikin tin tu kisenran ju ute habai kile wan hajan kile karpat u kile ong to plak no yaka naba kala perta jam nadin jongi ude tu bolo ong shem la pha yanga nrei tang kita kilang brot ki belaja no na ka ying izal nrei haba kala wan kala dem mane hau kada ong kotorai yarap yanga but about ule tu badul ong ombet ban sim ki chingbam ki kun bat ban bread yaka hakikso kate kale tu shisha kotorai henrei wat kikso ki ya bam na kita ki baluet ki balahap na kamit ki kanrat nda kum tau jisu le tu balu ong haka ko ka kenthei ka bakrau ka jinge jong pha tu kan long ya pha kum ba phamon ka kun jong ka kala khya tin du kata kapor haka pa kani ka kenthei no kanan ka wan si jisu ba jisu ong semla pha yanga namta kinong kanan dari la pha yanga tangi kita gilang bro ki belaja hmrei kene wala jisu jubab ka yai tria bat ka yai wan ba jisu ong ulak keren ne ka dikini ki kentin ro ndega kam snap ikita ki kentin ka ba utrai jisu keren ka bolong kutlat yaka ndai kawan bat ka dem ki kijat jong turai jisu kaya ut bat kai linyar ha khamat ka jong turai jisu haba kaya ut bat kai linyar khamat ju turai jisu dimba ka jingduai jong ka upan khya ye ka khun ka jong ka esi don kapor ka ba turai le se umyo snow ki jingduai ju le se umjuba ki jingduai jong pi esu ju ye pi hadukat no kata ka jinget jong pi yai ne ha yai ne minot ha ka ban duai ha ka ban sharai le de ha ki jingduai kata ngapa ong kani ka kenthei kanan kaya minot bat kaya kerpat yo turai jisu wat kat ba upat jubab kaya ut bat kaya un haba kaya ut bat kaya linyan akhamat jong blei bolong turai jisu ujubab upan kya bat yo I kita ka jinget jong ka kalong ka bakraw do kata ba turai jisu upan kya ya kani ka kun jong ka na ka jingpang soi bat kala yo kya no do kata kapor ni ba ka jingduai jong gani ge kimi jong ka fi katin jong blei ro ko ong ba haka ba uni nong bisar bom hok aba kani ka kun thei ka wan sunu nong bisar bom hok ong katin jong blei bat aba kala wan bat kala yai ut bat kai ut ka ba kala yai thria yu uman kapor ju bisar hok ya ka nrei da ka jingai wan joka bat da ka jingai minot jong ka ban wan ban kren yo nong bisar bom hok bahadu da ka penlong yu hab bisar hok ya ka fi ke jingai tria jongka limba ke jingdua jongka uhapan bisar hok ya ka fi hang ni kalong ka sngo to nak ka tin ke jong blei fi blei ka ba tin ke jong blei ke kren ke gospel lukas kanong ka ba at poi ke khot ka ba lai pon ro jisu ong kum ni ki dikin tin namar kata to sharai fi hala kasni da ka ba tuai bo nyo ye pi ki ba bet ban lai no na kini ki ai baro ki ban sanjabat ban yenga khmat ukun ubreu blei jisu ong to tuai to sharai bo nyo ban nyo yu pi ki ba lai no ban yenga kata ka akhir ka singi jo jing bisa jong jisu ban nyo yu pi ki ba bet ala ba ong ha ba ki bru ki yang ka singi jo jing bisa jong turai jisu ha ba ki tuai ki sharai de ki lai no na kita ki jing sha pan rem namar ki yai minot ha ki jing tuai jong ki fi usoitan shepting ye ki bru ka no ki la ban kren ni tin ke jong blai ka no ki la ban ya lap Katno kila ban hikai tin ke jong blei usoitan shepting ye ki baduai ki ba shong ki kijat jong turai jisu ki ba penret ya kerteng yela dia hau turai jisu bara ke kerteng ke jong turai jisu usoitan shepting ye ki bri ki baduai namar ha ki bri ki baduai ke don ka bor ka don ke ikhtiar ka jong blei fi ba lei ba ka tin jong blei ka ong ni ki gospel ha ka bo jisu anda ula wan man hiar no room Findi rengkat ke bor, rengkat ke kamba, rengkat ke jingpen kia, rengkat ke jingpelai. Namar ulet haka bacar dah ka baduai. But apa ulawan menduai yo ke kamba yo ke jingdor rengkat ke jongblei. Yo kata ke jingpelai ke jongblei ke beri belapan ke jing syak pencitom hosuetan. Pi hang ni jisu apa ulawan banhiar. Namar udai kata kepor banduai. Alabat ong kamdai ke jingduai jungai jengfi ke jingduai bamja ni ke jingduai di isya kabatang 3 minit ne 2 minit renyi di ban ai kata ke jingduai ke balong
kerpang kumangi ai kawai na kasipo ha kayin ke jong play kum ta to ai kata kawai na kasipo da ka fi duai filaman ai chikanta filaman ai ar kanta ha fi duai u play kwa fi duai a fi duai fi ui ke yin ke sem ju fi ni mat ke ching plai ha fi duai fi ui ka kamba jong play bu play pen kya play nga crunch pang ke ching duai na mar ngamat yalade lingkat ha ka yin ke sem ke jonga rangkat di kun gikti jonga kabang nai i ka kamba jong blai ha bang duai ki don pleng ju jing pang ge jing stom ke don pleng ju jing e ha bang duai ngai minot ban duai ngaman thai ban duai ngai i ka kamba ga jong blai bo play ju pam ning ba ge jing duai fi hang ni namar bang yai ot bang ngai thria yu blai ha bang duai te ha ba fi yai ot bat fi yai duai bat fi yai thria nu blai ju bab ya kata ke jing don kam jong fi ya kata ke jing duai jong fi ublei ujuba pi kwa ba ke yin ke sem jong fi wo lok chen fi pai se ke jing kala ka bo pi kwa ba ki kun fi kin pai se ke jing kala ka man pi lak rani ki man ka po da ka tin ke jong blei hin de fi myo i ke jing kala finang yu i ke jing sneu le se ka da finang duai ru finang yu i ke jing sneu ko ba palan ndai ke di ka por ka jong blei ka bo blei kwa ban pen kala ban pen im pi ringkat da ka bangi duai nan ta ki bayi ngasem junga je fingi yu i bo blei kuta iki namar dei blei ba pen kendo do mun sim ku chipang ko po ba ke jing bisar ka jong blei ba ki breu kin phai dei ling ba ka jing duai ka banga ma fingi yai duai ban yai minot nan ta ki bayi ngasem nam ta ka perthai na ka milang salang nan ta ki no senchar no khadan haba manga fingi yai duai ngi i ki jing phai ngi i ki jing sei so ba nga ai ngu yo blei ba ka rui ba ka jai ba ri jongi kimi sibon di nong duai ki ba duai bat ki ba yasai bat ki ba juut akhmat jong blei kalong ko sngo tunan ba ka tin ke jong blei ko ong kum ne naka shiti ka baning kong shiki sulni kalong ko san ga khot ka ba khat nyo hang ni ka tin jong blei kong to duai khlem da put lep si phim smola ban mudori kani ka tin bong to duai da ka put si fila ban ong kum ngi la ban duai khlem da put hatu ngim tre ngim ta shu hatu ngim le e shu ngim shu duai bet kata ka ong to duai khlem da put kata ka jing duai ka dei ka jing duai ka ba haba fimi na yeng pitre bi kta ka man sim jung fi ka duai ba ka ot hir ha ki ba kan jaman sim ka ye duai ka man sim jung fi kata ka dei ki jing duai khlem da put ka ye kun ot ka man sim jung fi how to rai da ka ba duai kata ka kren chpang ki jing duai khlem da put fi hang ne fi bun sin muslim wanga nga duai kata sngi fi ki kristan fi duai kat nusngi ndrai ni thu fi au kristan bla shakri yo turai no pne mon suspa ke jing duai ju ko long khlem da put kam don limit how kun jong blei oba la shakri bat bla suspa do turai jisu ke jing duai ju ko long khlem da put pi hang de kata ka de ke jing duai khlem da put fi tre bi kata ka man sim ju fi ka kan o de ke jing duai fi mi na yeng fi chong kali fi kan o de ke jing duai ha ka man sim kata ka de ke jing duai khlem da put ni de ban smo tho ye ke ne ke kantin jong ke jing duai khlem da put bun sin ki breu ki smo tho bakla le si kyong ngin duai khlem da put ngim nom trem ta shu kata ke jing duai khlem da put ka de ka ba fi yeng fi tre pi shong wat wa fi thia ro ka man sim ju fi ka kan ot par ka tin jong blei ka ong kum ne ke skin nong rom ha ka nong ka pra ka khot ka ba pan ru ar pon ru ka ong ne kum ju de umen sim ro u yarap le me ki jing tro chongi namar ye ka ek ngin duai kat ban dei biang ngim tip chu ndrei ta umen sim hiu kor pat na ka banta jong ngi hai ki jing ot her ki bom la ong phi hang ni ka tin jong blei ngan puli beng ka ka tin jong blei ka ong kum ne kong kum ni kum ju de umen sim ro yarap ye ki jing tro chungi namar ye ka ei ngin duai kat ban ngim te kat ban dei biang ngim tip chu ndrei shisha ta umen sim hi ukar pat na ka manta jong yi ha ki jing ot her ki bom la ong hang ne umen sim bu ku jong blei u yarap yang ai fi ya ka bangin duai u kun ot her ha ki ki bakan jam sim ya ka ban ya keren bat blei da kata ka jing ot ha po ka men sim jong fi
kaba phi phimla ban duai du thuli jung fi de shin tur ju fi hanrai kata ka mensim ke jinge dei ju fi ba trai philadonia ke jinge dei ka ba trai kata ka mensim ka ba shapo ka kon ut ai ki ba kan jam sim ka ba ye kren ba trai nung pede menung suspa da ka ba ye ut ba ye duai fi kata kalong ka ba snow tunat ka tin jong blai ka kren kalong ka ba ais mensim yang afi nim dei ban man thak no ban duai la da ngi sange no e ke jing duai fi ui ke jing sniu ha ke ying ke sem chunga chui ke dang kham palat ni dei ban yai mi not ban duai no mar ha ke jing duai ke don ke por ha ke jing duai swaitan ru shifting palat ikibru bat duai khnu mar kolong kum ke ding ke ba bandu ba ka sin jong blai kong na ke chi jong jacob ha ke nong ke pesan ha ke kot ke ba khat ru kom ne to ye plano por lok hi ha yala ki jing palat bat to ye duai na ka banta por lok hi wan do pen khia ye pi ke jingker pat minot ubahok kala shibun hang ni ka tin jong blai bang ba ke jingker pat minot jong bahok ha ke jing duai kala shibun fi ke jing duai jong ki bri jong blai ba ki duai ki papang wi stam ki yok khia ki matla ki ba matla ki pet ki ba kulut ki yok snow ki ba ko ki ya ki ba pang wi stam ki yok khia ni ki jing pang ki bun namar ha ke jing duai ka don ke chubab fi hang ni ublei o yo snow ki bri ki ba yai minot ha ke jing duai ki bi bun la duai na soson snap ping yi ki jing klai ki sam ju fi don ki jing duai ka ublei chubab no kumba ushim por ye ke ni ka nong kanan ban jubab kum ta le se ki jing duai jong fi ro pla duai ka shimpo ne si pla thai no ban duai pla sange no na fi sange no kata ka jing pin sange no ifi ban pin pep ifi ba fin duai dei usoitan dei ublei ba pin pep no ifi ba fin duai blei kwa ifi ba pin mi no agi jing duai ba ka tin jong blei ro kong to yai mi no agi jing duai kata ka long ko bas ngau tanan kata ka long ko bas ngau thiang ha ba ni duai ba ka tin jong blei ko ong kum ne na ka kitab jing pen pau ko nong ba phra ka khot ka balai kom ne te uai pat wangel ulawan ba ulayeng hajan ka duan udah don ka pliang ser ba thang ubi ba la ai hu shibun ki jing ai ngo thang ubi ba nyo penlang yaka ha ki jing duai ki ru ku baro halor kata ka duan ksiar ka ba ha khmat kata ka khet jong play ka ba mo fi dong duai fi jau de ki jing jau umat ha ba fi duai u angal jong play wan man pliang ye ban pediang ye ki umat jong fi da ka pliang ksiar ka jong play bat kata ka jing duai ka jong phi angal jong play wan ban le ra se kata ka duan ka jong play la u play bit e kata ka jing duai jong fi bon jubab no u play jubab no la u play umpat ibit e kata ka jing duai jong fi umpat jubab unang tunjuk chuai fi hadukat no we fi ye ne ha u ki jing duai fi baro ki jing duai jong ki ko e ka pertei la u play jubab no ki brikin sarong ndrei u play udong bastan u jubab e ka bedai ban jubab khnang ba ublei yo borom naki fi hang ne la pelangi te jing duai jong tir khoi ke jing duai jong fi jong aro la pelang khmat jong blei ublei yo i ke jing duai jong a fi having ni duai ka sa e ka do no jong blei ka penuat e ka do no jong blei fi kini ki bri ba duai yo jau mat ha khmat jong blei ka wan ra e ke jing kla ka wan ra e ke jing khia ka wan ra ya ke jing kla kata ka long ko sngo tanat e palat ka ba ka tin jong blei ka kren hi ka nei ka ba blei la kwa e palat yangi kum ki khun kastan ki jong blei ba ngi ne ha gi jing twa ke ai ka ba jayo petros hadin bala set bendi ye urang kat ye jokop la penyap no ye jokop kong ka tin jong blei ka nong ka ba khat ar ba petros kila set ba ka tin jong blei kom ne ak nong ba khat ar ka khot basan ngas ngo tunat kom ne namar kata la pen sa yu petros sa kata ka yim bini henrei la pelong ka jing duai ba shirhem da ka palang hau blei na ka banta ju hang ne la pelong ka jing duai ka ba shirhem nam ta petros namar la shaset yu petros sa ka yim bindi feeling ba ka jing duai jong ki ru khut namar ka jing duai ju ki bru ki jong blei kalaki o khmat jong blei pat aba pipule ke khot ban riu nyo phra khandai hang ne ba angal jong blei ula wan ban pelai ya petros na ying bindi petros nang mot ba ka dai tang ke jing po sdio ba petros
Petros unami ringkat baru anggal bat hadu unapoi hakani ka kordop yeng kaba kini ki senran jung ki sugidang shong kidang ye duai pi hang ne kalong ka pla pha baling ba ka jing duai ublei u pha ikengel pi ki bru jung blei ki bon ki ong ba ka jing duai ka bangin duai ka don ka thma ba ha shiten sun ya ka ban yele persa iki mensim ju ki jing dum limba ka jing duai ka bang mangam fi nang klan ki jing duai kata ke jing teri ke jong blei ke dang jor ki mensim ju ki jing dum ki nang khnyo fi ka ktin ke jong blei kalong ko sngo tunat adu kata-kata kalong ko sngo komen adu kata-kata baka ktin ke jong blei ke kren ke kitab jong Samuel ka baningkong ai ke bapunlong Yoel kana badia kahana bakin yo Samuel dailing ba ka jing duai jong kahana pi kahana hadin bakala syai ben haka penena bat kahana kala rung shi jing duai kala penlong ya kali ba ka jing keren ben jong ka bakan duai pi hai ka rung shi jong blei ba ka duai bat kadai kut jimut bat ublei kadai te jutang bat ublei kong lada me ai kun senrang yang nan ayo kun sigi ying jong me le si fila duai man kapo na ta ki kun ki ti fi hatu fila ai ne ki kun fi sigi ying jong blei kombale kana bat kahana ko nga ka bak thang ka masim la fi puli ne de khot bak ndai ter haba kala duai ba ublei ula jubab bat ula ai kun ya kahana bat hang ni kaktin jong blei ko omne te ya de khot bakala te kat ba ka yai duai ha khamat utra u ili ula khmi yala ka sintu jongka te kahana kala kren hala ka donut nrei tang ke rimyang sintu jongka kila khi ya kaktin jongka te omsem la yos ngo namar u ili ula thrai bakala buai fi hang ne bagi jing duai jongka na kamdon kan tin su ban duai sukhi tang ke rimang sintur takadau kumbang akuren menen ke sti ki nongrum ko ma ke jing duai jong ke ut ken hit ka ut her ki bakan jaman sim ka ba mensim jong blei yarap yang yi hagi jing tro jing ka bangim la ban duai yarap yang yi ban duai hang ne ka hana kam don kentin shu ban duai kam don shu dikwi ki kentin ban duai ban keren blei re shu ki tang kiri mang sintur ne ke jing duai jong ka hanu ka ba pelong yo blei udah pedang hun kita ki umat jong ka hana ka ba ka jau kalong sya ka ba koror hanu kata-kata kada kiusat khama jong blei ba blei u ayu Samuel u khun jong ka fi hang ne ka tin ke jong blei pe pipule ne ke kitab nung bisaro hadin ba ka kemi jong Samson la khayo Samson limba ka jing duai jong ka ba ka yai duai ke yai ut ba blei la ayu Samson ha ka ni ka long ying jong no manon pat ublei abo la ai pat la khayo Samson taktin jong blei ka ong bang omne ha ka khot kan nong ba khalai ka khot balai wangal utrai te ula pau ha ka ta kan thei ba ong ha ka hakmi te pha ka balingki bat ka bom kha hnrei phan sapun khun pan kharu yau kun chinrang hang ni namba ka jing duai limba ka ni ke ying ma ka de ke ying ka ba duai ke de ke ying ka ba ye mi not age jing duai haba ki duai blei ayu Samson bandong nong bisar gi kun izel hak ang ka ni ke gitab si nong bisar kani ka long ka ba don kam yang ai fi ni ye mi not age jing duai ni no man thai age jing duai ni nyai duai fi ba ai ka ba pen kala ye ka leng ka ri wa jat meru ka de ke jing duai ke ka ba blei dang pentut mentai ke jingwan ka jong turai jisu ka de ke jing duai ka ba blei dang pentut mar ki blei jong blei idang kwa ban yalap se gospel ban mahami ki bru se ka leng ka par thai ba kin kla ka mot ba kin pedang yo turai jisno pun em ki ai duai nam te ki longing lo sem ki bla pai da parai ke duai nam ta ki blei ki bla jot ak ki jimlen basniu ki duai nam ta jong ki dei ki bru ki ba ye duai ba kan ka perthai ke dang long kum ne ada omdon shu ki nong duai ke ai ka bancha bi kamau na ka kitab Genesis ha ka ba Abraham lo duai ban ya sai nam ta ka Sodom Gomora nre ka Sodom Gomora omdon shu ki bru nong duai don stang ka ying jong lot ba de stang lot u ba duai fi omdon shu la u blei adin bo Abraham lo sai lo duai wala da dang don na du san phongut ki bahok
Boleh wang enam penjot, wang lada don sesaupo wang enam penjot, lada don selai pun enam penjot, don saar pun enam penjot, wang lada don sesipo enam penjot, wang lada don tang san guru enam penjot, dari san guru don cu aku sudah bergora, gomera kibri berdoa kibi kibi syukri yo boleh. Pi Abu Abraham la doa banyak saat nanti ke Sodom Gomora. Klamyo igi jubab namar don cu kibri berdoa. Nurai minta hakari ke lengi cak pergi dang don kibri berdoa. Kilang don kibri bantuai kibi syongki kicak chong boleh bantuai. Ai nam man thak ye jing duai la boleh pat jubab ro ye duai bat ye ot ye tria ho boleh jubab ye kata ke jing du ye kata ke jing duai chong hi bat ye kata ke jing pan chong fi. Mar ka tin chong boleh kong ke jing duai chong bohok kala sibun. Kalong sisa kata ke tin ke chong boleh kalong sya ke badon bor. Banganget ke ni ke kubor ka bang kren sipang ke jing duai kalong ke jing ker ku ye fi kibi yo sngo. Pinde man thak bantuai. Apa fikiran ni ketin jong play tu, nada film duai kam don ke jing tre jong play. But ka kam ke jong play, but ke jing sekri kidi kisi ke song kat kum ke jing duai jong ajfi. Lada ngi duai kat ne ke jing tre jong play kat ne, lada ngi duai kat ne ke jing tre jong play kat ne, lada ngi duai kat ne ke jing tre jong play kat ne, lada ngi duai kat ne ke jing tre jong play kalong kat ne, lada ngi la ban duai kam chu ke jing tre jong play ka kam krau chu. Fi hang ne namar ke jing duai ba ka tin ke jong play ka bangi kuran ba ke jing slek ka boleh slek ro ka shong kat kum ke jing duai jong a jong fi kat no ngi duai kat no ko por ngi ai sho boleh bangin duai bat nges ngomu ba ka ri ke jat ru jongi kidang mi ke bri ba duai ke ba ye ka ban duai ba jong ki jat jong play ai mo phi aba fi os ngowi ke ni ka kubor fang ke jing duai ba fin yai mi not ban duai no man thai no mar ha ke jing duai ka don ka bor ba ka don ke chubab ka don ke jing bin kya yai duai ba ba fi yai duai utrai chu dubab ye ke jing duai chong fi u yai sngo yo sngo ke jing duai chong fi ka pelong yo Lazarus ba blin pen mi pat de ke jing duai chong gamari kaya mi yai duai ba kaya I yo utrai chu pen mi pat yo Lazarus fi hang ne fi I ka kamba krin chong blin aba ki bri duai nganget u blin yo man kur khu fi ding ba kan ka kubor ka bang kren ka long ke jing kur khu fi ba blin do ran kat le fi ba blin pen side board fi nang la ban duai nganget u blin ai board fi ba ngan duai nam ta jong fi ba blin on ai board fi na ban duai tuai nga duai kan ka po nam ta ki kun jo me ap le jo nga tuai ki la thai no ban duai ki la sngen no ban duai to min krani ki tuai bat nga duai ap le jo nga tuai de ma kan ki kubor ka nga kren tuai ka long ka jing kur ku ki tuai ki yai mi not age jing duai ki no man thai ke jing duai na ma ka jing duai ka don ka bor ban jok no I ki bor ki jing dum ban jok no I ki ban ha kan ka per thai tuai ap le jo nga tuai ba ka don ka jubab ha ka jing duai ha ka teng ka jong jisu nga duai nam ta ki pen chai bor ai bor ki nga duai ti jong jongki na nam ta jongki tuai ki nang la ban duai kum ju nam ta ki long yom sembo pan ha ka teng jong jisu nga da duai ti jong nam ta jongki amen u blin kor khu I phi nam ta ko ron jong play amen